Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council hapo ka jingalam uba penyait sings aim Chief Executive Member haka arpuetrik unailor arajar arpulai kala penlong de ka jingalang shisngi haswaban penlong ya ka special session ka ba arsngi hapo Khasi Hills Autonomous District Council kata haka arpu ar bat arpu santerik unailor arajar arpulai haka jingalang le keren ban wanra ya bon teliki mat hapo special session mat ka bakam don kam kadain ka benta ka jinglut jingsem jong ka KHADC habaya keren mat kilat pathai khubor menta ka sngi ka arpuway tering unailor uba pensingan ula pentip ba ka isi kala ya keren ru ha ka baydey bat ka pension jong ki MDC barim ka KHADC Shushu hagani ka sngi ka executive committee kala ya keren ru ha ka baydey bat ka rukam trekam jong ki shnong ki thau bat ka jingman rong kerthem ki bahar jilla Nalor kini ki AKA baro ki isi kala perkhat ru ban wanra ya ka wei ka bill ka badan kam halor ka jingwan sa jong ki bre ke ban ka jela Manipur hadin ka jingya kan at ka balane menta lajan saw panai bat ban pet perman ya ka rung ka mi jong ki badru hagani ka sngi le ya kren ru halor ka jingkharoi jong ki kam sneo hapo ki shnong ki thau bat ya kani ki seng samla shnong kin hapan shimkhia ya ka jingkit khle ban pet ya ka bha ka mian jong ka shnong Polisi Boniti Barok mah kita sudah ta executive committee jongka council ka juri bagi court namta ka session kemudian saya kesini special session ka bagi court arsni na benta barwan ra ya ki kam ki bakam don kam apo ka DC councils kabanin kong kalong bangin ra ya ka supplementary statement ne ka bangin apa ka supplementary demand maka jinun kam terki kaji de bakajing perlu preserve jongka Khasi Autonomous District Councils nan choi nuksai pi kawai kadi sungsul ka larai banyak sekmar kaji de barka monil festival agaba ka state government yang baka tourism department kan berlu dige expenditure warla ka taru na leng nusul kana bandon some budget na ka bentangka art and culture bagi dia berpelut kandiat la segi jinun kam kiba manu mana hak ni ang tai haji de bekaneka monolit festival kebaru haji de beka pension jongki MDC repetitif ba dan MDC ki beralih syah high court ru ban dawa haji de beka pension jongki haji de pada mangkaleng jongi ila issue bo biang hakadika supplementary statement jongi na ka bentar ji pelut iki de beka tu ningut ki MDC bagi don gamban ayah ka pension ke jurki don ka tukani kijing pelut badon kam kerki akabai de ka legislatif jungi ika taru nglabu biang ka erma kat pane nang ba kini ban pelut hari ni ki kendiat por shwaba ka financial year nang ta ka education department ru ka last session ikan don allocation e jadi ka education department de bentaru nglabu kat tukani ka phone na kabantara education department kenang bangi dia ban pelut haji ngedai baki jing pelut apa ka education department kita gelong katukane ki bayadai bad ka financial statement ne ka bangi ongka supplementary statement dan supplementary demand ka bagian place na syai ka sini haji ngedai bad ka hima nongklau ngedai bad ka election of CM deputy CM hapo hima nongklau la pha mensuang penbai kat pun observation jongga DCA ki don kat tu kat ni kijing penbai dan kalian isi ngira yo ban penbai kita kijing penbai bari kan ingin place la syai haka session ban recall no ya ka bill ke barim bar ban bu da ka ba thmai na ka banta ka jiri bakan ni ka himanong klau bar kumjuru haka jiri baka trading by non tribals haka session ke ba mensua usne marja ka kandai la kan bakla arpo nila pangasi katu ban repeal no ay kaparim dan rin naman bagadon katu ni ka observation di kani nam taka urgency ke jongi nila recall no ay ka repeal bat ngin bo bait ka amendment na kani ka existing trading by non tribals kani ro kan ko wing na mat ka bangin bu ha ka jingi de bakani ka session katray ka pikan mau kani ka session executive committee ka adap ila ong bala idon kam makum ban pek bahar ka jing jing tri kam jong kisnong ki thau kam tam ka jing nang bon jong ki jing sniu
ling bagi babun ki jajing sniu bar kum juru kajing dai bat kajing rung katap jung kidiki briu ki bana bar klem kinu ki regulation ki bishai te kum tang ina penbait nakalang ka isi bangin wanra ya ka amendment ya ka Administration of Ilaka Act 1991 ka bangin wanra ya ka amendment bill menta 2023 hakani ka Administration of Ilaka Second Amendment Bill arjar apply ninyo ya ka ban pendung ya ka katang jong ki senglong kmi ki sang samla kandon ka Social Vigilance Committee nangka kumjuru hajinga dei kador bardong kador barshnong bat ka kamram juga kador barshnong kamram juga kador bardong bat bakan long mandatory hajinga dei bat ban maintain ya ka shnong register ne ka record shnong bangina banong kanang bangin sotho ba ki bawan shong wan sa dei bandon ki record ki bashai kanang ban like na kinunu ki kam sniu bangin employee ka ban yo ro ban sotho ada don kanunu ka jingla sniu ro lembag ki record ngin state ban yo ban identify kani gong very important nomor ba ngidon kam ban wanra ayaka ambition betang hak ilaka ban hak shnong ki thau ki jongi kita kilong way pat ka bill ka bangen wanra ka bang very important ka doni ka urgency kumba piti pa jinja Manipur manakani bon ki ban pet sani ya se ki wiki jelar ya se nang ban batai ki jinja ada gidon pa ka amendment bill ki jongi by the Administration of Ilaka Second Amendment Bill arjar apply kanirap sibun naga benta jongi ban issue ki certificate do kamlong shoot tang kawai ka certificate handwrite kanlong specifically katkum ki judge certificate ki bangi di ban issue kanirap sibun naga benta jongi ban restrict ban long vigilance hak jede ba ka judum ki babun briu nabar barkum juru ka jing dei crime hasnong athau jing di kenja ka jing di drugs berkiwi kiwi ni la tho shai hang ni ba ka di kamram juga seng samlasnong seng long kmi ka Special Vigilance Committee bahkan long husiar ji di pagi kang bala daron kono kini telang baki polis berkata ngi ale umdei tang daga bak tin le daga bagi kwa ban tho haka ain ke jungi Kasti komen kadang le assessment menta, kadang prepared menta, kan no bukila ban le, namana kalian jungi ngin bon kamban pelut siting karu, kadi ke kamram hini subu ibu haka head ka jungi khandiat, yo le se don hang ne hang tai ki on scene expedition ke bagian kam le se kerki juli kane. Nak council rekan no kan lut. Tam ngi nom lut pisah, hini subu haka di ka supplementary statement jungi sepulang, le se yo don kanu jinon kam jungi. Ka kejimi padang teh harus ngomong ka Kajimi nang play na kaliang kasir government tourism department kan hadin balakut ka munir festival kin syong kin sutu kan no ka jinglut kan no ka jingmi lese na ka tu ka jingmi ila ban ai kalang ka share ini ka Joshua ki khot ni ki break barabar ni je break barabar ka jing thong ko sin barabar kani ngatang ina haban syong dengan haban council bar ka tourism department ban discuss yenu ban invite yenu ban yu kani ka ngatang ina haban syong ban discuss kani ka sin mamta ki program ki kring ha mamta ki ba kani ka monolith festival ki program ngatrai ya ga bangala ha first monolith bar ka second monolith kilong more or less kumtu tandai la sedang bandon additional hang yang tai katang ka syong kani ka joint committee jong ka tourism bar ka discuss ni ong ka Social Vigilance Committee kani kan long ban head ya kani the way na kid khot jong ka executive committee juga shnong kid khot kin long na kirangba na ki seng samma bat na ka seng long kmi bar ban thau ya ka kan thau da ka dorbar shnong ka kam jong ki ka long bai purely na ka ban long vigilance ha ki de kinu ki kam sniu ki jingle sniu hasnong na thau ban penne ya ka syong song hasnong na thau bar kham tamru ban yetri langkat bar ka sorkar bar ka district council bar ka hima bar ka district administration bar ikwa banak deu hakani ka ain ka jongi khnang ba ka ka bangile ka long kat kum barak deu ka ain kini ka bade ka monolith festival program ba council ka monolith festival
Nah tu kajimi na tu council na siya ka Nilayakan bekas state government berkatourism kajing mi kolong ba kato kan persen ke depan di olang ka share Kalau bantah hari penting gimana ba kiba la aktif mana sih bantah. hangni ngidang nya ke proses mentang ngina bantip yaki te hadin bangila bantip yaki dan ya respon kanu ge mulai ibabun kin participate kaklan bil ngakla benong ibi kaklan bil ru ngathai bitip bah hadin bangila apa si kaklan bil haga district council ke jongi ila pha cha DCA but law department jong state government hadin bagila examine ye ke bill kidon ki observation jong ki ba ongkum ni ba ki ya konflik bat ka khasi lanye jak jongi ki pen phai bang jongi daga jingmut jong ki ka long ba itu ki close ki ba tong kho ban pen be ki ba de kani nagalang jongi ka isi namang ya constitute ya ka committee on clan bill ka ba head daw ba bindo lanong ngila endorse hi ba bindo lanong ban study ya kani ki kira syong arsin license bar kira report mental syangi berga persangkat bala ban penbiang ya ki ki observation ki query jongka DCA ka law department bad ya kane ngin place hapo ka house la syai kasi ban discuss mo ya ki observation jongka state government bar kunju ru ya ka clarification jongka committee ke bangla syania haba bindo kasne pada ka syong ka house la syai kumnu ban ya chakma de ka plan bil ki kita kijing tu ko har tu ko kelan bil saya ki bodan jing tu ko baka DCA hi namar ka hi haka khasil ni jak ka tin klan du ka don khasil ni jak dikum kita abi kumul dah hang te du ka don tin klan hang ni ka don kaya tungku ba ar ka long ki ong ba ka khasil ni jak bat ka klan bil ngisna na ka ju ka source of law paragraph 3J ni jing na makamanga yang isna na kaju tika state government ong balai piwan sna ta separate bill balai bimju amen ya kan khasi lani cha te kita rung ya discuss na kalian committee babindo labu ki jika jibut jungi tingin pe ka house la sai ong bum pi ka tu ka shulong tang ka jingdon kam ki jongi namar ka don ka rules ka jongi ha ka Assam Meghalaya Autonomous District Council rules ka baong ba kanu ka ba idon kam banang ya chakmat ka isi ka ban issue ya ka executive order bagi jimut jungi ban issue executive order long ba next session in wana sunan daga amendment ya ka fishery act kenang pakan long ai tendre ya ka por bangila ya kata gijiano kumtu te kawan no kawan ribuk no nakaliang ka government te ya for time being ngidang ngin hak ban sange suwa gitu ki baro tendre nakaliang ia menchat jong ka fishery mentang along on the way ban amen ya ka ak kajongi kenang ba ka bangila kan long as per provision of the act